Ka Jingpule na ka thi sha ki Hebrew kala nang ba shipho ka dekat lai pu ar ru ba lai pu kandai ko para dekat mau ki Sngi ki ba menshua men ba hadien la pen sha ye pila sha ka jing tanju bakrau da ka jing sha shudom teng pila sha tharong da ka jing kran ben mat ka jing janjar mat teng pan pila yo bentalang mat kitu ki ba sha le ben kumta na ba pila ngolem ye ki basa bendi banda ka jing kemen pila padiang ya ka jing kini jubor ya ka jing don jing em jongpi na marba pila tip ba phi hi pidon ka spa ka bakhamba bat ka bani namar kata wat bread no ya ka jing sngo shingan jongpi ka badon ya ka bainong ka bakrau namar pidon kam ya ka jing yasha khanang bapin la banle eka monu blei bat ban pediang kata kepala kular namar satang kediat por maduta badai banwan un sawan bat un ampen slam Henry Briu bahog jonga un em da kajinget balada ukan randien kamen sim jonga kam songo bahashu yeu Henry ngi ngimlong na kitu kibakan randien bat kibasha penjon Henry na kitu kibadon kajinget bat kibari ialah kimensiam kaktien jong utrai ka Jingpule na ka gospel bakhut kat kum Marcos kalenong ka basaw ka dekhot arpun riu hadu lai pusaw ha kata kapor uji sulaong hakipai ba kehimau blei kalong kompau briu bet sembai halengka uthia man miet baru khi man Sngi man ki sembai ki spe bet kisan upat tibi ei kumno kaja ka khandeu nala dehi ka penmi neng kong yeu jentang ubalung nang ta se ka kom banang ta se yau terjup keu balamet bha ha ka kom Henry Maria i ukeu si sendon usai lakrashi namar ka ayom on kalapoi nang ta ulaong mat e ngin penseri mi ki mau blei neda ka e ka parshi ngin bataya ka kalong ko musembai sinapa musembai baritam nabaro ki sembai ha perthai habadang bed ya u ha ka kandau Henry endala bed ya u uhe usan madu kelalong ujing thong ubahe tam baru usai kita nat ke bayar hadu bagi sim kasun kilaban ya hauskum hapo kajingka tengen jongu ban dabun ki parsi ki bakum ki neula kren ya kaktian haki hakurkom bekila ban pei phang jukren haki klem ka parsi Henry habaula don tang bat lagi senran ula batai haki na dong shadong the gospel jong try